Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong la palang kebadan hakathan riwar pat hap hapo kapen rusla constituency hakas ngi balai kalayo ban play pat ba ya kajaka jengok kai kebathamai kata kawa remben kani kawa kalong shisha kawa kebaitenat bat kebadap daki maus yang kebahe hapdeng kawa kebala dapet na jengai la ithik kum kamadan kebapen shok biet shikadei omtang bakalong kawa kebaitenat bat kebakhun hendai kawai pat kebenta kebapen shok biet kadei kejingpen kala fish sanctuary yak bentah peding jingkiang banjam na shiliang hak balak banyu i ki dok ha ki babunjan kashnong la palang kajengai kumbalai pau kilometer na penusla bat habala poi ha kashnong la palang ban poi pat chakani kawa ha ban hiar yiki mau kendan ki bladap ban shnab ha bat penitenat hapding jong kawa ladap ban te ya kejingkiang hak bakinong let kai ki la ban yeng na peding jingkiang bat sakhi ya kejing itenat jong kawa bat ki mau siang ki badan halor jongka nalor kani ki we kijing penpernya ki long kum kijing shong liang ne ban sa miet ru hakitan ki balapen kre balabu halor ki mausyang ya kani ka jaga chengokai ki bathamai hasnong la palang la plipat ba do simbut menteri rang ba kajela uba president song ubalong ru MLA ka than haringkat ka jing dan lang jong ke MDC ka than ka congress meri kharpuri USE ka tanat tourism ka SDO civil ka penusla subdivision kong EL wajri lambat ki we ki officer sarkar kinong elam shnong bat kinong shong shnong Gimana? Yuda dah cuy yang tiap. Long shot ke kan ni? Ni like size. Kau gini. Cái này là có một cái lẩu này. Lẩu bạc rồi. Hả? Lẩu bạc. Lẩu bạc. Nang ni Syahman nengkong hi ngila ya kenduk napok department napok tourism department ngila ya projemut ipan jemut angtai harga UMLA bat angta kai ke khubor ke bengyo angtai kolong ba ki ong nengkong siap hi dari bendon ya tourism society bat ya kata kum ba pila i mena ngila ya form bat kene ke society dei makai ban peniat ya kene ka kam jengok kai hang handrai harga dekat ijeng terelang bat ka borsno bang siatu angne presiden juga tourism society ru udah orang macam nang tahu vice president ru udah mengawal asam macam kamu kani ka society kami ya telun langbek ber ka dorwar sinong ngane ka kompetisi ni kadi arim aduna gitu ni mo pulong ba ka sinong ka society ba hadok munta kenti ka simpor ban please ni kani ka jaka karau bangsan ni kada ibang sim juga ban pendiam ya ki jengkon kam nam tagi turis remka pan daga jingarap jeng MLA hargat ka department nang tena tourism yang yo nyerap ka tokane wala empat la ban pendiam duk nang sedang ru andrei nyala don hi belum malai jeng kre la ka daung sam tena rendu mensuai la terang hi ta bang empat yo ta kalat tentu dari tang ketung kinong atau gidon yang ka jaka bakin samir ne atau ki kumbakalong tagin hamli thai yang mentahi jika saat ngimpan don ring penkrek tang dakitan tang dekai kijing pela yang ini tradisional dan nabari lapoi menegasi kam don ada kijing pela hendrai ka bapla tamhi kadai ka jinglong jong kidi mau siang na thai kamnya kiwa kibenlong kum menega wa remben jengi kidon ni ki mau siang ki bah ki bangila ban songkai la ban thia kai ru la ban mare menai kai Antai heneng jaga min saya bam mata. Kita mau siang bahaya bi tenat mah.
บัดกระต่ายทรายก็ได้กับคำเป็นอินเทอร์เน็ตอิชูya kan dia waบัดกับคำเป็นแพร่กันบัดตัวปัดอยู่ turis spot mah kapla aplem ta sini ki edi ki jing mu jong panik society ha bai dei bak adika kam jengok kai ke jumpu jeng ni nengkong min hap jumut suang ni na bar kidang kumoi pin benda kidang don sibon ba jeng kam ka ba kam kong sana kalong bagi don jumut ban sna ya kan ki footpath nang pe na lor sedih sedang la la lembaga skim job dan nang taและเซเดกจิงรับจุงมันบัดกะตุรซันปัดมันมีมาอาสุบันสนายนี่ปัดนังไตนลอร์นำมาครับโพลิยูร์บักฟินเต็กกะกะจันปอยวัดอาหารุอังไตจิงเกแฮ่บ่านาที่กระเราลาดอมดนกันในปัดกะบดกะดนกะจิงมานำตายกิตุเรสดากิวันเลยกะดนปัดปัดและเซกันนังเป็นอินเทอร์เน็ตอิชูอย่างนี้บาวันจิงออกได้บัดกันวระกะจิงงานกันนำตายจิง Kim ka sila yang naka tourism department. Napok tourism department nengkong ai yo no male sipon ba kijing ai jumut sipon ba kini kita nadu street light yang ayo nang kini ki scheme panhana dan bau MLA jingarap itu yang tentu jing napok na tourism badaka ki bangidang apply ru kidon bon ba badang ne syapat atrai ni telun ni bat kena kam ni kerban bakandong ba ya baik pada masa kan yang ni kembali ki nadu nang tei hadu hande kadai keban ông ka fish sanctuary kemudian hari ini bentar kemudian nimsha asu yano ban kwai sane nang ne sharum kemudian nisha ban kwai nang tai sane ngun nisha ban kwai te kumba ku i ram jong ka mat tharai kidon sibon ba jno khang ne bat kidon khang ne kim dai ki bangi the amagi kidai bolong natural babo ni thasa sudah aga jaka jungi kasinong ni kadai sha kendong ba dang den jumlah benda nang ne sakte kan dem diklar sudah ba nang ta ini kan ka border Bangladesh tika jaka ke ba ya jan tambe bani kadai ka penusra ba kini ka sinong dingi ka jangai kun ba lai pho kilometer ai kan se siteng kan ta ya ni tai sire Beliau menang nak ni kata UI kumno ya kan ni kan jindon yang ni kan jaka tu kan dei sisa kata jaka kan kentiu ya kata kam jong akai pertai kunjuru ya ka roi kapar jong ni kasno Pika jengdon jokoni ka wa hang ni po senong la palang. Ka baning kong du kala ade ka jengker khu dei tangi senong la palang. Kala ade ka jengker khu ya ka dong than jungi hipar ko we. Namar ba khamnyar mo. Mantang la ji ikeleng-keleng ha kidon ha man kilong ki jong ki senong ki thau kidon la ka jong ka jing internet. Te mantang ka e ka bangai i manta kalong ha ka bai de ba ka jengdon ka wa kalong cha ka ban kentiu ha ka roi ka par. Ka baning kong du ha ka roi ka par jong ni ka la palang hipar ko we. Namar ba lingba jong kan ni lasai ke bon ki torres ki banwan te kajing wan tu jong ki torres lasai kan long ru kajing kentiu ha kayo ka kot jong ki nong snong jong kala palang mat lu kan long cha kajing kerku bong ai pi kan long kajing kerku ya ka area hibro ko jong ka pensla kanika civil subdivision hibro ko kala ade sa kajing kerku pi kala ade kajing kerku bong ai pi ka de ka mentali kam perthai kundu kam kundu jam jong ki khon samla kani kan de kajing kerku nam ta ki khon samla ban ta ki pateng ki jong hi hibro ko ada ki nakaliang ka jong kun samla kan sim kum kata ka ya kan dia kum ka lenti lani kum takalat ka ban sengkam sengjam yaki kan long cha ka ka ban long ka jimantoi om tang ki samla ki bamenta nre yaki pateng ki banwan ka jongi bat nakaliang jonga pat ka long kum ka jingentu ling ba kan ka media kalong ka jingentu kun samla bagin sedang ban long ling ba kan ni kan let ban penbit yeladi lani kum take training ha ka bedi kum kini ki IHM lani kini ki hotel management lani kinu ki benta ki bayi de jong ka tourism marka lingba kan yang iba kan longsha kan kentiu ha parokhat bong pi nadu ki kon samla hadu ka imlang salang bat kumju ro ka mindset jong ki nong jong snong jong ka lapalang bat jong ka than ka jong hi parokoi ngadap da ka jing ngok ben ka kraw ka jing ibang ka jing itiang along so excited habang apoy ya ini jaka banyu i ya ka jing internet jong ka warben bat khamtam ya ka jing la jong ka snong ban le khoj ban le suba ban pen khoj ban pusuba ya ka ka wa kum ka long manta te menta ka sngi lala ya ka ban ple hadin ba ka komiti snong hi barok oi rengkat bat ki pai bat nong snong ki la ya menjur bangin ya sedang no ya ka project da ka bangin island ya ki Toris ki bawan keleng saudong jong perthei bat napo India kumju bakin wan chakane ka jaka te kata kade ka bang askutunat cibun ba mentaka senging lala ya ka ban play kane ban nga kermen schem ba kane ka project ka ba sedang leng ba jong snong kin nang la ban pen internet ban pen bit pen biang chu chu
teter kat banang mi kisngi ki port dai dengar kadau ngon dalam langru ya USE nang ta ki engineer jongka tourism department ban page ban kami ka ka banginang la susu ban improve leng ba jongka tourism project nang ne sekamat nakaliang kajonga kum ka local MDC jong kani ka than kanu gadap da kajing so sarong ka ba uble shisha ula borinti bat ula kerku shisha ya kani ka than ka jongi ngatharai nakaliang ka jong phiru philai sakhi ki saudong sau ko jong kani ka jaka bat hakani ka sngi ka bangiwan ban play ya kani ka tourism spot isa Preston Tensong kumu chief guest bawan ban play ya kani ka tourist spot te dei lingba jong ka tourism ru kabala mo kabala shimkhia bat bala phai khmat habai dei bakani ka tourist spot kabala paunam bangi khot ka takawa rimben tengah semua baka jingdon jong kani ka tourist spot kan long ka jingker khu shisha na benta kani ka snong la palang hi brakawai kan long ru shi benta ka ba ai lat ya ki khon samla se mo ki nok shong snong bakan long kum shi benta ka lat kalenti bakin kamai jakpo mo lingba ki tourist ban ngange scam ba ki tourist hakipor kisnam ki banwan kin sa flow shakani ka tourist spot jongi shane but ngange scam hiru ba lingba jokani ka tourist spot pat ro kan wanra ru ya kata ka se kanam keburam na bentakan ka than ka jongi kani ka jaka hangne PUE gumne ko bakalong ka de ka sanctuary like ka baki bu ki dokha mo ka ba preserve kini ki umdo berokha yang ni tengang scam ba ki bawan hangne ru in future bakin sumar kin pet kin khmi bhai kani bakin numya penjabo pathar ya kani ka jaka bat nganget scam hiru baki pat ba ru kin ya tray lang ringkat bat ka dorbar snong bakin ai kakti kadiang ai kakti kamon ke jongki bat ka dorbar snong ka ba kumno ban kentiu ya ka kam jungo kai hakani ka jakabat akani ka than ka jongi hi barok we lang ringkat bat ka dorbar snong bakin ai kakti kadiang ai kakti kamon ke jongki bat ka dorbar snong ka ba kumno ban kentiu ya ka kam jungo kai hakani ka jakabat akani ka than ka jongi hi barok we